Iban beit lamne mo por lichur, trai bni aïu ong mai beit pangan. Dei ha u, ane u August. Ka la rah. August. Dei kai pangan la mai stai. Stai. Nga leit bam leit pyngngad sha jrong jong u lum Mawphanlur Mawthadraishan. Hynrei namar ba ka dum palat kane ka pyrthei, te nga bteng pat ban wan noh ha kawei pat ka por. Nga kwah ban pyni ïa phi lyngba kane ka video ba katno ka jingitynnad lada phin wan sakhi da ki la ki jong ki khmat sha jrong jong une u lum. Te mynta nga ïoh ïa ka lad ban wan noh ha ka por ba rang. Let's go. School training. Kane ruh ka shnong lada ki leh da ka shnong dei. Dei pat. Oh, la dei la ki jrong ma. Ngam rai i shu i la dei ka jrong kumne. Don ki jait. Don ki jait. Don ki jait. Jong shatai te ki heh hi tang ba ki long kot pat. Dei u Khasi ba sngaid Billy Wan dei da tu ba don six pack. Kane ka hotel. Jong tu Umrupa kane. Umrupa. Umrupa kane. Ha. Te jong u. Oh, jong u Berluan. Ha. Oh, hotel Berluan kane. Oh, ne, kane long store beit, betul sdang kawei ne. Ah, sdang kawei. Kitu ba wan kai shane de hadien kin bun ba ban sah ne. Ah, kiba la kham high class lei lei ki beh hangne. La sngewlah te ban ïa adapt ïa ka jaka sah bad ki. I bang ta ki mehmeh. Oh, dei la phet phet. Ani la saw rang ani. I believe I can fly. Ni dei ka Langrok. This is the beauty of Mawthadraishan. Goodness. Phin i ka view. Phi lah ban i nangne na. Ïa ka Garo Hills ruh ka don. Pai, Baghmara. Oh, goodness me. Nangne phi lah ban i ïa u lum Klang lada phi peit. Te, te lum Klang. Te, te. Te dei lum Klang. Ei, u sumper u ji ong lane. Ong te he. Ei, tau. La phi i da ka khmat la jong. Phin i mayan ba. Phin i. Wow, phin show me. Wow, wow, wow. Ai, ni namar ini dei tourist guide te la dei bom don ini kan. Ni siap kum bayar raja. Homestay ni ro. Homestay le. Wow, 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 wow. Beautiful, bro. Beautiful, beautiful. Beautiful, beautiful. Une u dei u boundary ha kaba ïadei bad ka shnong Mawphanlur bad ka Lawdisai, kaba baroh ngi tip kum ka Mawthadraishan. Nangta pat de ha kajuh ka por u dei ruh u boundary ha kaba ïadei bad ka West Khasi Hills bad ka Eastern West Khasi Hills. Te kane ka dei ka jaka kaba dei ka khappud. Kane ka dei jaka ba itynnad bha, kaba ngi lah ban i lyngba. Tang ba ngi don ha them ngim da i bha. Hynrei jingshisha kane ka surok ka dei kaba ïaid na Mawphanlur sha Mawthadraishan. Kine pung hangne buh bun ki shu chna mo. Hynrei ong pung mynne khnang la jong na. Kse jitan ni buh kse. Kse shilon. Mam shana. Bam shana kulai khynnah rit basmat basting bam shana. Ong lem noh se Philos. Ki ba la heh la san bam noh da u tung rymbai. Okay. Kane ka dei ka Mawphanlur. Ngi leit shong lieng leh mo? Shapoh Karnataka. Long kum ka jaka ba pynlong ashram te. Ashram kumno? Ashram ka long ka jaka ban leit duwai. Oh, ya, ki Hindu te. Kato ba nga ong ïa phi nga leit sha taïew te. Oh, kum ka kynja. Ang step dang dung ngi hap leit shong. Leh noh kato ka yoga. Long kum meditation, meditation. Okay. Barabor ki monk ki pyndonkam ïa kato mo. Don uwei ba ksem la ïit de ngi ïarkhie baroh uto u guru. Pli ka ki khmat jong u balei. Phi don kaei kaei. La don ei ei de ïa share lem. Uwei pat u ïeng em. Don shu. Ym lah shu. Iba perit. Ki ïap ler le. Kamai ka la kham jur shuh shuh. Hangta te ka mut ba ka la paw pyrthei kein. Kane ka dei ka ding Sohphi ne. Wow. Iba perit. Ba Ben Bunia. Kane ka dukan dang shna hoi. La best kane ruh ka jaka sah ruh ka biang kane. Kane la best palat ka na ha um ne kane. Hoi kein. Te la don gas, ha la don gas. Ka best. Biang hi. Kano shong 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 da. 50. Ngi leit shong lieng ne. Shong lieng 50. Ngi ne kynduh shuwa i kong. Kynduh shuwa i. Hangne ka ngam ka iPhone jong uwei dkhar man ha kane ka ïathuh ka kong i ba kein. Kan lap shuh. Em lap ki pyllait ïa ka pung. Pyllait ïa ka pung nangta sa ïoh pat phone barem de. Em hi. Nga te. Bam kan bam. Nga. Kynnoh leh nga. Oh, la chuli ktien. Ha? La chuli ktien. Lait. To la biang. Shabar te dang shna. Te pat, te haneng pat ka la long ban shong ban sah. Ki gas ruh ki la don. Kane ka dei ka restaurant jong i kong ong aïu, Theiit mo. Peit hangne ba order bam. Nga kwah pyni da ka video khnang ba ki briew kin ïa tip ïa kane ka jaka jong kong i ba. He? Order pyni sha ta, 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 ta. Thank you. Best. Order bam sa ïa Bah Ben. Oh, sa ngin order bam, nga rah ka ja suda. Te ngin pan. Oh, biang, biang, biang. Ngin pan bam noh na kane ka trai dukan. Oh. Te ka mut ba phi pat buh ïa ri ne? Buh noh ne? Pan hangne. Kong ai jingbam. Phim sa lamwir ngi wan pan, oh, sorry. Ngi wan pan lamwir. Peit ni kong nang shet jingbam ïa ki gas. Wow. Wow, what a nice. Ta kane ka ja. Ka ja. Ta. To ïa tynrui eh Richie namar ba dei tynrui eh sa bang jarat sa i gas ka jam burom. Ha? Chyndur ïa phi? Wah, to kane ka dei ka guest house ong kong iba ne. To kane ka dei ka guest house jong i kong iba te mano kiba kwah ban. Ka don kano kamra? Saw kamra. Saw kamra, saw kamra. Okay. Ka don ruh kaba bit te saw kamra hangne ha Mawphanlur. Kane ka don ka restaurant, ka don ka jaka shet, phi lah ban order bam nangne, phi lah ban sah hangne, phi lah ban ïoh bad ka bam nangne. Te sngewbha sa ïa wan, ka jaka kaba best bha, peit ki briew ki ïa ring video, ki ïa chyndur. Bad ki ïa peit ang lyngngoh ruh ïa kane jaka kaba itynnad bha. Dang i peit nangtai na them i kumba ka long kaba ka bym don ei ei, la poi shane shajrong pat itynnad bha. Best. Ini ni try jong ka. Wang de kanja ne mno u kli kan wang de kanja. Ka dei duma Khasi te mo dei duma. Ni try jong kane ka guest house i sbun bha, Aisha free ïa ngi. Malik, malik ong, malik try. Try de malik de. Tang kumtu hi ka video kaba nga kwah ban pyni ïa phi, namar ba ka jia ryngkat ba ka don ruh ka kam ba nga hap ban leit shatei sha Mawphanlur bad sha Mawtharishan. Te ka jaka ka long kaba itynnad kaba khring shisha ïa ki nongwei ruh ïa ki paidbah kiba wan jngohkai, ka pynpyngngad ïa ka jingmut jingpyrkhat. Phi ruh phi lah ban wan ban pynpyngngad ïa ka jingmut jingpyrkhat hangne, ka long ka jingmyntoi shibun bha na ka bynta jong ngi. Bad ruh kine ki briew kiba sah hangne ki long kiba shlur bad kiba sbun bha. Te phi lah ban ïa trei lang bad ki halor ba phi kwah ban i lane phi kwah ïoh jingtip na ka bynta ba phi kwah ban sah kai ban peit kai ha kane ka jaka, ka long kaba safe bad kaba pyngngad haduh katta katta. Khublei shibun.